Before you continue watching my videos, I kindly request you guys please join my channel. Ka Indian Coast Guard, ka court application, na kabenta ki nongchong shnong jong ka di India ki badai ki shenrang ha kini ki post harum kata ka badai jong ka post Navik General Duty ba yantrik ka badai ru hapo ka Indian Coast Guard. Di parlok subha ba phin apply no na kabenta kini ki post ka badai jong ka post Navik bat ka post yantrik da ka ba phi apply online. Nangta kidon ru hangni ya ka qualification kabadai haka kerdan pule nak benda ka post Navik General Duty ki pan ya ki balak pendep class 12 ki bashim ru ya ka subject maths but physics kata ka bumut haka science streams but nak benda ka post yantrik bade ki pan ya ki balak pendep ya ka class 10 shaneng kino ki candidates lani ki bakwa ban apply na benda ki post bapin subha ban late hakati ka opsal website jong ka Indian Coast Guard ka bangan sabu hapo ka description box ka jonga badru ya gitu ki paralog lani ki candidates ki bala pendep ya ka class 12 hak science streams bad kumjuru ki bala pendep ya ka class 10 pila ban apply na kamda ki post Shushu berpintip company page ya kan ke video hadu banda kut nang berpinyo shibun ki jingtip hak baya de bet ki post jang ne kan don kan notes lane ke jing karpat bat ke jing pentip ke bakar pang nak benta ke post yantrik ba kino ki candidates ki ba kwa ban apply nak benta ke post yantrik ki di bandon ya ka diploma certificate jong ka electrical mechanical electronics and telecommunication badai jong ka radio and power engineering bat QA tila karpan kino ki candidates ki badon ya ki diploma pin subha ban apply na kamta kate ka post yantrik ditikna be pin yo bandrung hakate ka Indian Coast Guard la karpat ru ya ki candidates ki pa pendap ya ketika application forms hakapor ba pi pendap ya ki marks ba pin subha ban page ai kat kum na ka certificate ke jong pi ba lada pi bakla hakapor ba pi pendap ya ki marks kat kum na ka certificate ke jong pi kata ka bomut ba kani ka office jong ka Indian Coast Guard kan cancel be ya kita kinong apply but ka ba kino ki candidates ki ba danglej nak benta kane ka diploma wala da pimpat yo ya ka original certificate andai bidang yo let's say da ka duplicate te bepin subha ban pha sign ya ki authority ki badai ban issue ya ka certificate ki jongpi khnang ba kani ka office jong ka Indian Coast Guard kan accept lane kan pediang ya ka te ka certificate ki jongpi but pila ban pen I hadin ba phi la yo ya ka original certificate hangning in pe ya ka karta tab kam lani ka age limit ki candidates ki ba kwa ban apply nang ta ki post ki de ban don ya karta khat pras nem hadu arpar snem but ki ru ban kha hapdeng kini ki tarik sitarik ubanai march arjalai hadu arpa tarik ubanai February arjar new kini ki tarik baro atli ki de ban don nak benta ban apply ya ki post jong kan Navik bat ka post yantrik nangta kan don chuchu ka jing penjalan rata lane ka relaxation kabade sansnem ya ki scheduled tribes yang ki khasi kabade ki scheduled tribes kamut ba hadu sansnem kata ka bumut hadu arpunyo snem pila ban apply nak benta ki post Navik bat ka post yantrik mentangin ya page ya ki vacancies tingin ya page na kabenta kini ki vacancies ki prepare ba na kabenta kini ki zone ki prepare labha kerpang ya kini ki number of vacancies namta ki north zone lane north region on reserve lane general ka de 30 EWS ka de pra post
OBC kade arp sau post, ST kade lai post, SC kade kan ar post, bat ka total kade nyo post. To nganum pule benia ya kita ki zones ngan pule ya ka zones kabade jong ka north east kata ngam taki unreserved kade arp nyo tili post, EWS kade nyo tili post, OBC kade arpo tili post, ST kade lai tili post, bat SC kade shpo tili post, bat ka total kade Dripura tili post. Parlok subaban page benia lane sangap ha ya kini ki total number of posts kabade po notice. Ngin page hang ne nak bentai kita ki post jong ka yantrik kabade mechanical unreserved kade khandriu EWS amdone OVC kade nyotli ki post, ST hindu tli ki post, SC south tli ki post, total kade live light tli ki post. But nak bentai ka post yantrik electrical pade unreserved kade khatway tli ki post, EWS amdon, OBC south tli ki post, ST0 SC light tli ki post. Nang tanang bentai ka post yantrik electronics unreserved santali EWS iway, OBC R ST iway, but SC amdon. So kita ki total number of posts kita pair hapo ka post kabade jong ka navik bat ka yantrik. Te perlu kate ka number A kabade ka post jong ka navik bat ka number B pade kabade ka post jong ka yantrik. Henry kini ki number of post la ong ba nakliang jong ka office kalau ong ba kila ban dang pen kala kila ban numne kumju te ya ke jingtip hinsa yo jingtip lani ki information long ba ka official website ha ke jingpen kala ye ki number of vacancies ki documents ki ba phi don kam ha ko por phi upload ya nakabenta man apply ye ki post nakabenta ki candidates for all category certificate kata kabade schedule caste, schedule tribe, OBC, non-creamy layer but ki EWS. Nang ta susu ka class 10 mark sheet, class 10 certificate, additional mark sheet for class 10 if applicable lada pidon. Nang ta NOC from government organization if the candidate is employed. Lada da pide ki candidates ki bala tre hangno te pidon kamban yo ya NOC. Nang ta nak benda ka pus navik general candidates pade ki documents ki de kum ka class 12 mark sheet, class 12 certificate, formula for conversion of CGPA or grade into percentage of class 12 if applicable. Tekani lada pidon ka percentage of class 12 certificate te lada pidon do umlele nang tash susu but ka additional mark sheet of class 12 kaneru ka additional mark sheet te ngatrai pidon te kaneru phaban submit lang. Nang tash susu nang ta ka post yantrik ki candidates ki de ban upload ya kini ki documents kumba class 12 mark sheet if completed nangta class 12 certificate nangta mark sheet of all years kum kibal apendep ya ka semester of diploma nangta diploma passing certificate nangta formula of conversion of CGPA dan lani ka percentage certificate of class 12 nangta susu ka percentage certificate of diploma but ka additional mark sheet of class 12 lani diploma lada pidon. Di kita ki documents ki documents hakaba pihak ban upload hakapor ba ki online nakabenta kita ki vacancies. Tematang ini page hakaba di bat ka measurements lani ka height ka minimum height ka di 6.1 centimeters nangta kandonru ka standard height kabade 1 centimeters below 6.1 centimeters kita kibade ki candidates bahap hapo Assam, Nagaland, Mizoram,
Meghalaya, Arunachal Pradesh, Manipur, Tripura, Garhwal Sikkim, and Andaman and Nicobar Islands. Nangta, height standard may be reduced by up to 2 centimeters for candidate having domicile of Lakshar Waves. The hang tail long ba ka minimum height ka di chispa san punyo Henry kandon ka jing penduna ka badai san centimeter ya ki candidates ki badai na po kas kite ki state ki bangal ade pule kamtam ki badai na po Meghalaya kata ka bomut kandi tang chispa san po ar centimeters kan mau ha na kumta jungi ki SD ka di tang chispa san po ar centimeters ka height nang taga chest pade it should be well proportioned or minimum expansion 5 centimeters de lakumno ka di bandon 5 centimeters weight proportionate to height at age plus 10 percentage acceptable weight pade ka di banyahap lakumno bat kate ka height ka ba pi hakapor ba pi le ya ka online application nangta shushu kanduan sakani ka hearing ka di banlong normal phim di ban kelut khamtam dani di ban yo sngo bha de katahi ka ba kongsan na ka banta ba phin pandap ya ki application form kata ka ba dei jong ka hai ban ka chess ba phin pandap hapo application form phi ban kan mau ha ya ka centimeters jong ka hai Shusung in a page na kumanta ka salary lani ka payments na kumanta ka post navik ka ka general duty lani GD ka basic pay lani ka pay kandi arpoejar news pa ka ka pay level 3 plus kiwi pa ki jingsiu kum ka dearness allowance ka ka DA but shushu ru kum kiwi ki jingsiu ki ka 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 post nang tanam ta ka post yantrik pade ka basic pay lani ka pay kande 8,000 aspa kabde ka pay level 5 in addition you will be paid yantrik pay rupees 6,200 plus dearness allowance and other allowances based on nature of duty place of posting as per the prevailing regulation hawait ka jingsiu ka bade 8,000 aspa but tindang yo ru segiwi pa di jingsiu kasyong kum kajaka ka ba pio bantrei bat jingsiu ru kinpe kum kajaka ka ba pp3 bat kendon susu ka promotion bat ka perquisite inelele ki jingsiu ki ba khamhe lada pio promotion ka jingsiu kanang kham double ya kate ka ba de ka basic pay te lada pio bantrei na kumta kate ka Indian Coast Guard pide ban le bha trei bha khnang ba pinyo ya ka promotion ba ka salary ru kanang kiu kan banang mi isngi kan ba pinang trei hagati ka department so friends for more details hila ban page hi da ka ba phile ka link ka bangan sabu hapo ka description box ka jonga but phila ban pule kini ki instruction ki ba pher kumno ba phin apply ki ki jingdon kam hakbaya dei ban le ya ka application forms hapo kane ka Indian Coast Guard te kermen ba phinyo jing tip shibun da ka ba page hi ya ki te ki notification ki ba phi late lang ba ka official website ka bangan sabu ha ka description box te kermen ba phio shibun ki jing buntoy lang ba ka ne ka video ka jonga tilada day napdeng jung phi ki candidates ki badang thumai nga kapat ba phin subha ban ya share like ba subscribe na ta ka channel na ka banta ki khubor ki ba thumai khublei shibun ka last date ban apply na kam ta ki post kan de hadu ka lightrik ubanai July 2020